Ka shnong Laitkor Nongdaning ka la pyntip paidbah ba kan pynlong ïa ka jingpynkhuid shnong ha ka 23 tarik mynta u bnai, naduh ka por 9 baje mynstep haduh ka por 4 baje janmiet. Kumta na ka liang jong ka shnong ka khot ka wer ïa baroh ki paidbah nongshong shnong ban ïashem bynta lang ha kane ka jingpynkhuid shnong. Ha kajuh ka por ka khot ïa kito ki briew kiba don jaka hapoh u pud u sam jong ka shnong Laitkor Nongdaning ba kin ïashem bynta lang ha kane ka jingpynkhuid shnong. Ka por ruh ka ai ka jingbha ba kito kiba ym ïashem bynta ha kane ka jingpynkhuid shnong kynthup ïa ki nongshong shnong jong ka shnong bad kumjuh ruh ïa kito kiba don jaka hapoh ka shnong Laitkor Nongdaning kan ai da ka jingpynshong kaba jur lada ki pep sha kane ka jingpynkhuid shnong. Ha kajuh ka por na ka liang jong ka shnong ka ai ka jingpyntha ïa kino kino ki jingtip kiba donkam khamtam eh ïa kito kiba don jaka bad kiba sah shabar ba kin phone ha kine ki number 8310783527 lane ha u 7085490750. Kane ka long katkum ka jingtip paidbah jong ka Dorbar Shnong Laitkor Nongdaning.